Kynrad ba phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis. To ïaisah ha nga, bad nga ruh ngan ïaisah ha phi. Ka tnat da lade kam lah ban sei soh lymda ka ïaisah ha u dieng waiñ. Kumjuh ruh ma phi, phim lah ban sei soh lymda phi ïaisah ha nga. Ym dei ma phi kiba la jied ïa nga, nga keiñ nga la jied ïa phi. Bad nga la thung ïa phi ban leit bad ban pynmih soh shibun da u soh uba ïaisah. Te kumta, u Kpa un ai ha phi kat kaba phi pan na u ha ka kyrteng jong nga. Kane te kata kaba nga hukum ïa phi, to ïa ïeit markylliang. Ka Gospel jong U Trai.